Kubleshubun habar update biang habe de back to video meneng anmar ba kibun kibaya tengku kisni exam mo kibun bakali ten mar ba ka official website umla re ban yo ya kata ka umla re ban pliru umla re ban yo notice ru te don gib ong ba lapan bi apo official Facebook page mo official la jong ka meklia police tengala check te la upload ya kane ka notice ba kila ban penkala kini kibaya tengku kisni exam kila ban penkala tang ba khaban tho application bade phap lek ban ai hapo central recruitment board ke bade hapo PTS te phap lek hikum tahi te abaro kijing bakala kumbang la ong ki ar lai tadi video ba philap ban phone joy helpline number la da pidon jengai te la da pidon hajan philek mi hi te kin sa patho application ne phi la da de ha kanu kanu te ya kan ne menta bade ha ka bade bat kisngi ya tangku ik exam te shibu hangne ro mo kan hap de lang haju hi shu ka humgat PPA tengku ko humgat bat ka mekila polis ka deha gaju kasni phila ban tho application submit ik admit card jong phi jong boro artali jong ko humgat bat jong ka mekila polis phap zero ki te tho application sapen i ong page ngayo ban mare ha kaju kasni ha boro artali te nga kwa ba ka mekila polis ngan penkere no ya katarik te ngan yo ban naik mare ya ka humgat kata ka wei te kiba ya tengku tarik pada bat jong ka exam kini ki UG exam fifth and sixth semester ki ni laka jong te gitu pada ki haban lada 4 yo admit card ki haban zerok ya ka tarik exam pada jong gitu ki exam jong ki ba kande kata tarik hab zerok ya kata bat ya ka admit card jong meklia police ke jong phi hab ai kita kar ber application te kata gilong ki valid reason ba ken ai phi ban penkere ya tarik kan mau ha tekin penkere e katarik te kibaron exam ro phaban pensisa bikum tahi bar admit card ka jongpi bape nyo hakane kasni ka ju hi kasni ngidon exam nam ta kane ka wei pat ka exam kam ne exam e ro te tho application kita ro zero ki admit card jong kita ba phaban le tho exam then pisayo ban kin sa sha e phi gen te shu pide ban interview kinu ki kamro te phikwa ban panlaj kata kasni mare ka jongpi te phihab le hikum tahi zero ke admit card jong kata wakil interview ba jong meklia police application te bisa le abran kam sale submit apo central recruitment board po PTS kita mo te la pim so tikana kata phila ban phone ni une helpline number la ai hangne te phone kali ba sobatai phi tang ba phone me ha por bolong train kan mau hai kita te kata kalong ba ken ai kelas dir kan de hadu khat pratrek kelas dir khat pratrek mar khat pratrek ke de kasni mare kan sedang gajing mare te kemud ba hadu khan new tarik nangla ban penbek lu di kita baro pila ban submit application e bro ban penkere e kitarik ban mare te tang ya ka tarik ban mare mo la ban penkere la da kibiang kidau ki jong phi valid reason nrei ban penkere pade ya ka center ban mare shubo phi yo ban mare hapo sa absen phi kwa ban mare no shelong kata te kamla are ban long kinomla are ban penkere e kata nrei tang i kitarik la da ke tengku ber kisi exam ki jong phi la da gane kono gaji exam te phapan biang ki reason jong kita kan mit card ke baro phapan biang phapan submit te kin sa sha ya phi ban penkere ya katarik ma te kitu ki ba ya tengku ki tarik te sakan mau ban le kumta ban le no kloi ban muslim khnam ta ka jing baha ka jong phi nam ta ka jing su ka jong phi te ki bom padio ban download mit card pada phapan download penyo la da bio ka mit card te sale ya kata ka ban kam let me submit application te ki basa jangai bde ki la ban phone hi no helpline number te sakali lada ki ong ban submit lengba ka email te sa submit lengba ka email te lada ki ong ban submit lengba face WhatsApp la submit WhatsApp te lada ki ong phabin one hi ma phi phab lei hi ma phi chapo PTS te phab lei hi ma phi chapo PTS ban submit i kita gi jon kam ban penkere gi tarik amar ba ge tangku bar kisi exam gi jong phi te ketu video ban khmat amar ba ngapat tikana ikini ki official notice ne ka deshan em te kada ngamla are ban penmi te ngasut penmi te manta kan ne beden amar ba ka penmi po official page te ala shim bakalong official page te select kata kebenan kam safun you tahu official helpline number ada bisa jangai pada sajan lagi bejara ke PTS penbiang lupa ki application ke jong phi ara kita ki zero jong bro artalin mit card tiki bakala kerteng bakala date of birth bakala e ru baro tho application late be po PTS kata be kawe nganom la shu ban batai shu kaju ya baro ki jing bakala ma pi bakala ka male no female to application ra emit card jong phi lech po PTS submit pi bakala kerteng bakala date of birth bakala e bro don bakali ba bakala date of birth ru kata ro le kom juhi te baro kijing bakala kalong bai kom tai pin hap to application happen batch kin sapen batch maki
te don itu ba lej man penbej man nehi la fun ai la tek sanga te yong ba nda la penbej kin sa fun himaki te kadau te selek no kloi khnang ba kin fun kham kloi khnang ba phinom artatin ne phinom up slam bade banyo ya kata kijing penbej te ngatrai tangan nehi la syai te selek ya kabanon kam khulai